Kipai ba nong shong shnong ki beri ki nong tap boot haki arteli ki constituency kata ka mau kerawat bat karani kor mentaka sengi ki lami pai ba nadu dang step pernga ban le tap ya ki boot ban jet ya ki nong mikmat syakayeng dor bar thau an araja arfulai jong ka jela Meghalaya. La ban kedau bahapok ka laifin riu mau kerawat constituency ka badon henry pusan teli ki polling station ka jingwan jo ki nong tap boot na ka bentaki nyongut ki kertong ka long prapunyo point prapu person. Kat bahalai pusan Ranikor constituency kabadon henyo punyo tuli ki polling station pan kinong tep boot ki poi prapu kendai point kat 8% na kabenta ki kendai ngut ki kertong. Ha ka negasngi la yo ru ban yekren ber ki katu kan ngut ki kertong ki belami kemat ha ka ne ke MLA election arajar arpulai. Ai kublai ki pagba jong kamau keluar constituency baro ki balayo ban sedang dang step ban lek ban exercise ya ka hok jongki ban ai ka board ka bodor jongki kat haki kandidat kat haki parti ke baki pagba ki la sim ya ka jingrai da ka jing sampang da ka jing start na wan hang ni wan ai ya ban thebe ka board ka jonga we ni ki kandidat apo hang mo korot konstitusi ha ka bangala yang na ka parti UDP ban ai kublai ya baro ki no kersan ki ba kersan yang ki ba kersan ki parti UDP bar kum joro iki we ki pagba baro ki bala le la ki jong ka hok ban kersan ki jong ki kandidat joki ki jong ki parti joki ai kublai lang ki bar khoj bakin la ban le ya kane da ki jing tibru ri jing tiblai klam ki jing sha lam bakala ha kan ko kale kublai shibo ko step ko komen ni ga akni oke kun nai buri jing ke snam apa polai dan ne por ni ko polling station mo kala polling station thap ye ka bot ke jonga ko mu ko tong jong ka MPP ni on thap ke bot ha ka sharp na kot kumbang alapan pau hati seni hati por malik tap nomination bah jadi temu ke juta juga yang election kalau ban ai ke sakri seperti kalau kejong kedong ke time spot sekali tidak jengkel nombor kimat ke bang alapan pau jadi bomdon ke surat kunci sekian rupiah jadi bomdon ke pepet rupiah jeng ka lat jeng sumar education untuk agriculture untuk kiwai patki office सरकार की बुनी पार्टी हमने हम तब मैं tourism का बड़े का वही निकल लात कमाई तक पो का बखम इधर जिक्र में आने का डॉक्टर ini magari jaka ka badan jaka petkai ki itah be kana la kini ki pangi don bur ki wai pat wat pen kewi ke pule puti hagi nong kendong kum juro nong bela kam nong sor ke kini ki ji thui thau junga ngamut pat kana ki jikker men bangan poi ki job bangan election pat kini ki mat ki khmat ki ba kum beri bulan di tiket panio ini sekali panio sudah pilih punya tahu lah ka kaji kerpak dengar bagi kentu dengar kalau bah kom kena senang di bulan di tiket di bulan ni ke hak panio man tabut nanti ke kat tu ke dong lek ke position dekat jeng kemen siam dadan manu melupun bor itu ani kam dadan ke jeng terwa ki jeng penbang penting jeng terwa ki bah hagri sini ke pisah bagi wibat so kemen ba man taka step ng layo ban kundap ka kamram ka ba collection commission ka labo bat ngala ay ka bot show ba soundar aki atlik sentiu kinangit ba ninyo ay gajing job ko borom ha kaneka election borom tasgi kerpa dik pay ba begini ami nagijong yig sa bogde banya song nuno bagi tap ino nuru lagi ban mi pan kedap ila ka jogo tap de sukuman akan ka sigi ya bandon po jong ka polling station ka polling jong ka rang dikau ka ba manga laka lapun yang ni ngalayo banwan ban tap ya kebut jong ah kan sigi ka pendap hok ka kamram kumunong sosnong jong ka India bada nga sukuman ruban iba ka respons jong pajba ki bangala poi kelang ki polling station ki awan tista ki layami dak step line berjerong barang scam ba kiwi ki polling station but kiwi constituency rukin mi pajba na taban jet ekonomi khmat ba khamtam ba inyo yakinom khmat ba inyo ya sarkar barang scam ba pajba kum kadi kapor ki bandon ka jing sukhia banwan ban mi nalaki yang kesam balik tabi ke vote bakani kadi ka hok ka jungi ka bor ka jungi ka balapun kop hangi ki pajba nong susnong bangi de banyo ya ki nom ikmat banyo ya kasokar matsen syar yangi kani ka kenti ka bangi sutu pajba ki angnut ka parti kongres ki angnut yangi ki kandidat ki ba dak thamai ba nginyo banyalam ka jala nginyo banyalam ni konstitusi publish
so ban ai kublei ro kerpang kham tam nam ta kino kersan ba pai ba jong kene ka mokruat konstitusi berkoi ya ke bakila kersan yang abakila tristom nadu basdang ban ngis kam malomba ke jing kersan jong kene ki pai ba barok ki badan keleng-keleng ki dong ki bapher so ban ai kublei kerpang nam ta jong ki ke jing tristom juki ngis kam ba boleh terkeraru nang long kat lem ki nang ai bar ki baki nang lak ban pedep ki kam ki jam barok kham tambe baki yo ai kamet ka bo ki kublei si bun nam ta kini ki pai ba jong kene ka dong ka thain barok ngu yo try karat nabu no thau ya ke bau la daw la ri lo sumar la long kat lem nam ta jungi lang barok kham tam ki di nong kersan agni si ki por bla bang sukmen ba hakni ga step ko bagata jong kani ka ar punyo tarik bangil ayo ban pendap ya kani ga si kham tam kani ka but tena ka liang jungang la ayo ban pendap kani but ban ngis kham ba kani ka si ka long ka si ban kemen lang ya barok bat ngasu bang adon kita ka jingkermen ka bas kham kumbang la tristom